Good morning. Session part ni I U Blei step recommend but step badap Jingim nakabenta Jong pi baru akibat ped bat kibas kam ekanika channel Jong Good News TV haga kyrteng ke bathiang tham ke Jong unong pin em uba ilya ujongi U Jisu Khrist ka kubore ka bangini pusan lang ekanika step ko pementapan kalong naka jingwai Salm ka ba shispa lai pundai ka khot ka bakhat rio Ki Ktien ki ba ongkom ni Ki khamat Jong me kila yo I ka tenrai bempat long dur jonga bat haka kitab Jong me latho iki khot met jonga baro bat ngala shim ye keneka khot naka neka Ktien ka Jong Blei ba ngawan ra haka ni ka dur ka Jingim Jong ki Arngut ngin ye pen kador Jong ka Jingim ka bangin ngakwa bangin ya keren hangnia kalong nakabenta ki arteli ki Jingim ki bangin juk hampoi perkhan bakendan ya kador haki kabanukong kador I Jingim hapo ka kemi nadu balasdang banseng ya I bunsin kum ki brio ngim juk hampoi perkhan bat ngim juk hot brio kat bompat kha sha ka perthai ni slow bit ba kat bompat kat ba empat bam ya kan ka jingbam ka bangya bam lang ita I jingthau empat day I benta Jong ka imlang ka salang ka ba kham song shar khai e ka long ba don ki ba ong ba kat ba idang don tang ko mashi benai lani ar benai omnei lei la dapen hab no ru namar empat long kun idang long tang kum I persian I ba wit hakpo Jong ka kemi barhadin kata habaki shim ya kan ka sinjam ban penduk no eka hok ka Jong I ban im kata hi ka klimat ka haka baka jingetip lem ka Jong ki ka yap no teng I snow bangi don ya ka bor bangi la ban le eki kat bangi nimon ba teng I snow bangi don ya ka hong bangin le kat ka bangi ni snow bin henre kan ka step ngan kren da ka basyai kabor ban shim ya ka Jingim Jong kini ki mynsiem ki bakordor kamdei ka J.P ka khlikmat ka ba shim ya ka benta tutip ba philap long Blei yala dia bat kan ni kalau ka ka ba U Blei sngewbha satya ujob haka kitab ka Jong u kala nang bening ko ka dukhat ka ba at iwei utrai uba ai bat utrai uba shim kan pher ayu kata ka jingdu ka jing penduk no ka Jongi ya ka hop ka Jong I ba nm bat ka jing penyap no ya I ondah ba ilahe kam ton jia pher ai ruem ka dehi ka pop penyap brio ngasngu thu ka ni badan ki jingja ki ba pelom ya pi ba pinhaban shim ye kani ka sinjam henre ngan ong ye pi wat le kani pin samat ka jing babe kaban yai ut chi yai ut hapo Jong pi kat ba pidang la ban ken mau yaka namar ka Jingim ka dei ka ba U Blei U ai dei ka ba manga dei ka ba mapi dei ka ba mangi ngila man persat mynsiem hi dala dia kumta da perkat shua ba pension ya kanika sinjam kabaar kador ka Jingim ka J.P mangi baro ngidon la ka Jong ka dor ha ka Jingim ka Jongi ba tang namar bangi la kelon kamut bangim dan dor shu ha ka bas down Jong ka tayo ngala dap ya ka ban kran shephang ka shaluntem Jong unong thau khiu bat hang tu ngiyo I ba wat lang ngim don dor shu henry ladangi phai biang sho Blei ukloi ban thau thmai yangi bangin long bia wei pat ukhiu kat bakum ka jing ibet Jong unong thau khiu ban thau yangi kani ka jingpuson lang kamdei tang ka benta ki Kynthei ki bala ya kani ka lanti henry ka deiru na ka benta ki shinrang ki rangba ki ba shim ya ka rai ban pha ki Kynthei ban le ka abortion ki ba ai ki ba penbiang ya kita ki dawai ba kita ki Kynthei kendi ba kin penhap no ita ikun I Jong ki
wat perkhat bapila banlai namar ka perthei kamtem wat perkhat bapila lai namar ki bahiyang hasam ki jongpi kimtem wat perkhat bapila lai namar baka imlang ka salang ka jongpi kamtem henre udon uwei ubatit bat ubayo ilut yaki aka baro uba penam la banlen yaki jing shisha baro na khamat jong lada don na pedeng jongpi kibala kum yat yakani kalenti Kynthei la nation rang bat peaceful thu baka yai ut chi ai ut hapo jongpi skap hangan oi pi yakani ka we ka don ga jing karman ha pedeng ga ta ka jing babe ka jongpi ba pin kala ka bamut bat ba pin e no ekini ki bala pun sniudor ya ta ka jing dei ka jongpi ba U Blei proverb kala no ba aru pra ka khat ka ba khat lai ko ong uta ubatap ya ki jing palat un amman bha henry jar uba pla bat ubayai ne uba e no ya ki unyo ka jing isen ai kita ki artli ki long ki ba don kam e ba phne ka banding kong pla how Jesus Khrist ya kita ki baro ki ba phila deb e ka ban yat ling ba pla how Jesus Khrist ka ba ar e no e ka ta ka lenti e ka ba phila ju yat baro ashikata but shim e ka ni ka sinjam ban em ga jing em ka ba thamai ubreu u ba thamai hakan lenti ka ba thamai Isaya lenong ka ba sauhulai ka khat ka ba atphu san ka ong ka yathu yangi ka ong kom ni nga mangahi along uta wa pendam no iki jingringkang jong ni na ka benta ya ladihi bat ngan om kan mau ya ki pop jong ni ka jing em ga jong hi ka long ka ba koridor e hakmat U Blei upha khnang ya U Jisu Khrist ya ka perthai na ka benta jong ki nang pop bakin yo lat em bat udah kwa ya pi bapin ya nyo hakata ka lenti ka bathmai ringkat batu balana pi wan shau kadang don kala jonga jing thau thmai ar koren kala nang basan ka khat ka khat nyo ko ang kum tala da u ru udon ha U Khrist ulang u jing thau bathmai ki barem kila du no hakmi ki baro kila jalong ki bathmai ka jing kerman limau Jesus Khrist ka don tangba kamdei pat yangi bangin shim kabu namar U Blei ubangi ni mani ulang U Blei ubadap da ka jing isnai U Blei ubadap da ka jing map kamdei yangi bangin shim kabu namar ba ulang ubakum uta U Blei yen ya yaki ya kata kalenti kat ka bangi ni man mat ni sakala par hadian em U Blei ujongi ulang ru U Blei ubathut chen haba pila kala ka bomot yaine hangta but I kala ya u bon yo ban yalang no em ka jing em ga jong phi e Dr. Balajit nangrum haka way ni ki block ki jong God values human beings even the tiniest one kom ne ka jing ya phia ka bangi shem haka ni ka jing le kalong hapedeng ka jing em bat ka jing jit life and choice lada phi ki bapet ya kan ka channel phi de iwei ibala ya lingba ya kan ka lenti phai no show Jisu bat phinyo la em bat lada umri ma phi henry don ki bahiyang sam ki jong phi don ki parlok ki jong phi don ki marjan matpa ki jong phi ki bayat ya kan ni ka lenti ngin ya duai lang na ka benta jongki ini le lang khamat U Blei hagi jingwai U Blei kupa jong yu bah benengi aingo ya mi te try na ka benta ka ni ka step ha ka bangi yo te try Jisu bakodor ba Ka Ktien ka jome ka kren te try Jisu bakodor ba ka jingim ga jongi kalong ka bakodor haduk ata khamat jome me yo ngi ya try Jisu bakodor bangi long ki jing thau ki ba karpang ki ba mi mena thau ba kata ka jing wanlam brio ka jongi hakani ka perthai te try Jisu bakodor nadu bangi balas dang ban sngi hakpo jonga kami ka jongi te pa mela itu yangi bat mela shim bangi longi jing thau ki bakar pang te try
ngidap da ka jing snow ka ba kraw ya mi te try Jisu ba kodor ya ka ba mela plingi ka ni ka lat te try bangin yo I te try Jisu ba kodor ka jing kordor jong kita ki jingim ki badan hapo iwei pa iwei iben rio ya ibami mela thau ka ni ka perthai ba dailing ba jong ki te try Jisu ba kodor ka perthai ka yo ya ka banroi kat ni ni aigo ya mi te try ka ba mi mela thau brio te try Jisu ba kodor hapo ka kpo jong ki kemi ki jongi hapo ka kpo jong ki khnang Kynthei ki samla Kynthei ba ni aigo te try Jisu ba kodor badan na preng jong ki te try Jisu ba kodor ki ya ka ni ka lenti te try da ka jingthang barang ka bakum ka ni ka step te try Jisu ba kodor ni aigo te pangi da aigo ya mi te try Jisu ba kodor ba mela pen slow ye ki ka ni ka khubor te try ba ka ni ka lenti ka ba ki ya ka lo ka lenti ka ba pen slow si ka man ga jame ba mem kwa te try Jisu ba kodor ki ba kin ya ka ni ka lenti kalong kai ka ba mi try Jisu bi mem scope ha te try ki ba ken le bakin ya ikan kalenti ni duai te try Jisu ba kodor iarap te try Jisu bi bakin yo e ka ta jing so thu ta pa bakadon kam ye ki bakin phai shame kadon galat ta pa jo ka jing thau thamai ka jame la da ki phai shame te try Henry iarap te try Jisu ba kodor bakin so thu ro e ka ni ka wei te try bakin yai ne ta pa haka ta ka jingkala ka bamut ka joki ba bakin ya ka da lenti ka man pin so bhai ka mon ka jome melawan khnang shen ka perthai na ka benta ki no pop te try am na ka benta ki ta ki ba hok ki bam dan kam ka jingkala ka bamut melawan khnang na ka benta ki ta ki badan kam ye me te try ni do ai ta pa iarap te try Jisu ba kodor bakin yo iya la dia ko makilo bakit wahat ka khabat ka jome ba mi ben yo an thau mai ka chim ka jonki Jisu bi ko ma mena wan na ka benta jonki te try ni ai ti te pa la dan ki ba hi na sam ki jongi ki bala ya ka ka lenti te try la dan ki parlok ki parajor ki jongi ki bala ya ka ka lenti te try la dan ki marjan ki marpa ki jongi ki bala ya ka ka lenti te try to let mami try ba ni shambat ki ken yo ma te try Jisu ba kodor ka jing thau thamai ka jomi ken yo ka ba ni shambat me te try but we can slow to the try Jisu ba kodor ba ka lat jo ka jing pulat te try ka dang don na ka ba jo ki la da ki phai no shame shin te try Jisu bi ya la me ka jing em ka bang sa ka jonki hoi kan dan de pa ka por ha ka ba kani ka jing le ka jonki kan ut chiai ut te try ka jing em ka jonki e ka la wei ka jonki henry rap ki bakin so scam ha ki kular ki jome te pa ba mi ulo U Blei u ba kular yangi met pen thapru ita ki kular hakaya ka jame ken so scam de try Jisu ba kodor ba kila phai shami melo U Blei u jonki melo hasnda jonki men ya lam ye ka jing em ka bathamai ka jonki bat ba ka tu ka barim baro kan yap no te try kre ka jing em ka bathamai ka jonki ken yo amat ka jing kaman ha ba ki tip te pa ba mi bet on hasnda jonki Jisu bi ni IT na ka benta jonki te try Jisu ba kodor la don de try Jisu bi ki kon samla te try haga jingi shong shit shipar lok te pa ki ya ka ga lenti te try Jisu bi but ki don na try Jisu ba kodor ka jing so thang ka jing so pa ka don no te try Jisu bi ba ki la le ka ni ka ben ya ka ni ka pop te try ni duai te try Jisu ba kodor ka drta ga jonki ka dang jrong te pa ki ba mi try bedang la ka ban pendon kam ka jing em ka jonki ni duai te try khot ki te try Jisu ba kodor ya ka bakin la te try Jisu bi ban phai be shami bat bakin yai ne ame hadu ka bakot ngai ti te try Jisu bi na ka benta jonki baro te try Jisu ba kodor ba mi te try Jisu bi men yo la ka jong ka benta
Bamen isyamat ki nga IT de try Jisu be kan ka skiru kom jo baro si nga IT na benta ki ni ki men ki para ki jonga try ki bapet kan ka channel nga IT na benta Jong ki ro try ha ki puson mar ha ki dan na try ki parlok ki para jor ki bahia hasam ki Jong ki baya kan ka lenti makiru try Jisu be ken karshan la me ki haki jing duai bakiru ken yo mat try Jisu be ka jing thau thamai ka jomi haka jingim ka jongki shim de try Jisu ba ko dore kan ka ski baro ko ni IT ek sang ki blai ka jomi na bangi pani khot karpat ha kyrteng bathyang tamo jong Jisu